จริงสันนั่งบางนางละบันนางรอยบัดบางนางละบันบิดบันเบียงให้กิบบบนกิเลียงจงกระจิงเชกรีจะเรื่องนี้กว่าบันสันไอ้ตุลิกิเบนตาจะบ่าดังสะมากกว่าบัญญัติสามบัดพีหากันในกระปอดก็เป็นนิ่งกองก็จิงบัติแล้วนี่ก็จิงบัติกรรมก็ลองก็เว้ยในกิเองที่บัดดอนกรรมบาแล้วเรื่องนี้กว่าบางนางสันก็จิงโบเบดก็จิงโบรันตีก็จิงเป็นมิลเลียนก็จงงี้ยากิเองกี่บ่างี้ใจบ้านนางเป็นเบ็ดหากี่บ่าหากไปยาได้บัดก็จิงชักรีนักบันตากกรรมหาปอจงกับบาลังหากกิตาบ Exodus แล้วพูลีมันเนี่ยหากเล่นนองกับบักขัดพระนัดดูกับขัดกับบักขัดไลหาดูกับบักอาร์พุญโยงั้นพูลีเบียงนำมาดอนกับบักวันสเลมเนี่ยคิมยอสโนกับกับบาลพูลีหากกิตาบ Exodus กับเล่นนองกับบักขัดพระนัดดูกับเล่นนองนัดดูกับขัดกับบักขัดไลนัดดูกับบักอาร์พุญโยสงับหางกันปุลีนะกันนุ่มบัตไตกับปอร์กันนุ่มชะกว่าตายกับแบบพิญญาสงวยกับกับแบบท้อหางนี้กุมลงยินอัพไลให้กับจิงดอนกัมยากตากับจิงบัตตียากิกัมอย่างนี้อง delegation ยินโยอีหางนี้ยามอสเซสบัตยากิตากิจิงโกงูกิจงอุยากิจิงบัตทากิจงเท้าจงอุนักบันตากิจิงเป็นตะลุนยากิจิงเตรกัมนั่งบากินลองกิบอิตนาบัตกิบรันตินัดดูกับขัดกับบักลายกันเจียนกับองค์กรนี้ตีกับบัลลาชัยโมเสสอุลาชงบันบิชาร์ยาอุปัตบะบัดอุตาอุปัตบะอุลาเยงฮัจันอุโมเสสนัดดูมันสเต็ปฮัดูบัลลายงันตีฮับเอาเท้ากุริมอุโมเสสอุลาโยอียากตาบาโรบาอุลาเล่ยาอุตาอุปัตบะอุลาองกะไอ้กันนี่กับเมลาเล่ยาวปัจบ้าบาเล่เมชงมารเวบัดบากิบริโอบาโรกียังฮัจันจงเมนาดูมันสเต็ปฮัดูบาลายงันที่อุโมเซสอุลายทูฮัลาอุกเท้ากุริมนามาร์บากิบริโอกิจิวันฮังาบันยากลีนาอุบเลยฮับากิยดอนกันโนกะกัมKia wan shanga, but ngabisharken hapdeng hi paralok, but ngajupin tipru haki, ya ki hukum ublay, but ki an jong u. Te uktau kurim umoses, ula ong ha umoses kumnis ngap ha, kani kabamile kam long kababaha, ngap. Kani ka ba mele kalong ka ba kumno kabamba shisha men sadu borno mamihi bat uni upat ba ru ubadon lem bat me nabakani ka kam kia yame mem da don bor ban le yakani way brio snap haอุกเท้าจงมอเสสอแม้แต่ดอนบอลทันมันเละกันเนี่ยมาร์เวย์และเนี่ยเวย์เปรียกุมดาวลาบัตาสงับนาดูกันขอดกับขัดขึ้นได้กุมนูอุกเท้าอุบัตายงมอเสสบันเละบัดกิเดกิตากิจิงบดกิจงมอเสสบันเป็นเกาะงูอีกิเบจิงบัตากิจงเท้าจงองกุมนี่ตัวสงับมันตาอยากกตีนจงอ่ะงั้นไอ้ก็จิงสเนงยามบัดอุบเลยอุนลงริงกัดบัดนี้อุกเท้าจงมอเสสอุเคลมเอาชุดสับเด็กยังไงอยากจิงสตาร์ทบริวจงองเลยอุบเลยอุนลงเลมบัดนี้งั้นนั่งยังมีถ้าก็จิงโดนริงกัดก็จงเลยมันละมันเป็นตะลุนยากิกรรมหากจิงชักรีก็จงมีกุมดาวองตัวลงมามีนะก็เป็นตากิบริวหักมัดอุบเลยบ้ามันโยกว่าล้ำยากิกรรมจงกีเช่าเลยmen hikairu haki ya kirukom bat ki hukum bat men pen I haki ya kalenti hakaba kidei ban ya bat ya ki kam ya ki badei ban le ruputet manjit nautau patba baro ya ki briu ki banang basian ki ba shakting yo blai
ya ki breuken ki bahak ki ba isi ya ke jinglalat men thongru kum kini halor jongki bakin long kinong sinshar ya ki hajar bat ikinong sinshar ya ki spa bat kinong sinshar ya ki san pau bat ikinong sinshar ya ki pau to airu haki airu bakini kin bishar ya ki breu halakasni de ki kam ki bajur baro kin walam hame henry ki kam ki barit kin ya bishar hi kumta kan long kham suk ya me hi ma kiru kin ya kitlem bat me ya ka jingkit kat khot ka bar pusau kumta moses ula ngap ya ka tienuk thau kurim jo ula leru ya kata baro ya ka ba ula ong kide ki jing bata ki ba ngau yo men siam ha ka jing day ka jong moses ba lau jong thau jong ula ngau ya day ula pin ko ngu ya kata da ka ba ula ko ngu e ka bala bata mami men long utau ba hakmat nak benta ki ki ba ya day mami at u play nak benta ki pat ba in wan shame lada ki shem ya kanu ka ba ki than henry ya ka ka ba ki la ban le ai deng jong ki ba ki la ban le phia ya ki ha ki group ki ba pher bo ya ki nong sin shab lani la ban ong ha ki sngi ki ba menta ya ki leader lani ki nong yalam ba mot ayu bo ong hang to nong sin shab shi hajar upen he upen red ngala ban sok thu ban ong ban phia ha ki group ki ba pher ban phia ha ki small group ki ba pher khnang bang nang la ban pentulun ki kam te kumta la batha yo moses le kumta ban min kham la ban kham sting bat ban min kham per khat se ki wei bat ki kam ki ba don kam bat ba baro ru ki la ban ye shimenta ban ya tre ki kam da kata ka jingbo bet ka jingbo renti te ni ki jing batha ka long ka ba itanat kaba day kaba irenti kombala ong apostol paul sikinong koren khat sao pau te kumta ngi kentui ki para benget ro agi balang ke bengidam ngin yo ya kan ke jingbat te ke jingbat te kam kat kum kani ke jing tha ke jong thau jo moses bar ke jing pen ko ngo jo moses ban le ya kani ka ilong ka badan kam naka benta jong iro ha ki jing shakri ki ba pher la ka long ka balang bro ka wai lani hagi jeseng kan thai hagi jinge seng samla hagi jinge seng slok hagi wai ru ki ministry komta ka balang ka perkhat ban pin wonder ban pin itanat ban pin renti ya ke bakum ke ni ke kam trai kam haka slide ka babut ni yo i baki nong yalam ki basta ki batikam hagi jing shakri nang ba ngin yo ekini ki jing men toy ka bening kong ka jing batikam ka yarap yaki nong yalam hi bakin yo i se ki wei pat ki kam ki badon kam ban trai da trai bitang moses wala shubun kam man bishari ta ki pat ba ban batai ye kam ibaret hadu iba kraw tam yo issue ya ka wei pat ka kam ka badai ban trai hinray da ka jing start ka bo ble la ai ha ha ka jing tha ka jong thau kurim jong ulala ban yo i se ki wei pat ki kam kum ju ru ngiru ha kita ki group ki bangidam ha ki ministry ki ba pher ki ba la phia ta ka balang bang nya tray ban shakri lada nilandang ban bati ki kam jo ki jing shakri ngin nang yo i shu ya ki ki bangide ban tray ya ki ki bangila depth tray ka ba ar ka jing men toy baka jing batia kam kapen mi bon ki sapat ki but tray kam martang na uwe uprio le siu la ban ter khong no hai kita ki jing ai but ki jong ki ban nakapor shakapor ngiru kum ki nong yalam ngim snow don butchu saka ai pat ban hikai saka ai pat ban ai jing mot namar ngila juyaile ya kata nakapor shakapor hinray habangi bati ki kam ha ki prabenget
hagi ministry ki prepare kin mi ken kita ki sap kin mi ken kita ki talent kin mi ken kita ki but na kita ki nong yalam bat ki nong sya yalam ha kita ki ministry manang pin real spa ya ka kam jong ka jing shakri te ki jing bate ki kam kalong ka badon jing mat nang ta ka jing bate kam ka wan ra ya ka jing san bat ya ka jing roy ro lanang la ban pendep lanang don sakawai pat ka plan bat anang yo i ke bang i don kam ko belong mene sakman hang tang is so to na ngim sa haju hin re ngila nang roy bat ngila nang san ka jing nang roy bat ka jing nang san ka long ka bedon kam bat yo i na ka por sa ka por ha ka jing shakri ka jing san ka jing roy ka ba kin jado bat ro ka ba kin jaman si nang ta sakawai pa ka jing mentoi jo ka jing bate kam ka long ba ka pelong ye ki babon ban ye shim benta ki bamla ro kin don ka men siam jo ka jing kwa ban ye shim benta ka jing pen slur na ki nong yalam ka jing ai men siam na ki leader ha ki ministry bat ki group ki ba pair ka nang pen ki ye ki nong sha yalam ban kwa ban shim benta halala ki jong ki sabat ki jing la nang tang ye i ba ke jing bate kam ka pen ki ye ka men siam tre kam ye ka men siam shakri ru kom chu ha ba nginang la ban batha aban bati ki ki kam kata ka jing pen ki jo ka jing kwa ban shakri ka jing pen ki jo ka jing kwa ban tre ka nang jur namar kam shu shania tan shu tang hau te ulida kala shania ru hangi kum kinong sha yalam bat ngirung ngila don la ka jong ka jing snow day ban pendep hakata ka jing shakri ka bala pen khamti yangi nangta ka jing bati ka pen stet ya ka jing traikam ha ka jing shakri ke ba pher kam sa ajo ka pen telun batwot kanang pen i banginang don kam ban ya shat sakmat nang ba la ban pendep ya ka thong kumba kabalang kala mut kini kilong ki jing ai jing mut lara ki nong yalam ki basta ki phia e ki kam ha ka ni ka benta kin yo ye kini ki jing men toy